Ban penbernya ha Khubor bekidon hapding kajing syak sumar ban latnyo na kajing kerni ha kijing di penbuat beper kentup yau drog kinong penya jong ki rehabilitation center ki jo ailat ru iki Samla bat ki rangba ki basa hakum kini ki jaka sumar bekin ye melen ha kijing ye kai bebunjat bat lingba kini ki por beki ye melen ju pauru kasap jongki Kawai ni kejingile akai ke bagi kam sngau tenat, ka deiru kani kejingile akai basketball. Bat minta ke snem ha ke sin ke beningkong, ka tenat social welfare neri boy district, ringkat kejinge terelang bat ke Kripa Foundation, lingba ke skim Nasha Muk Bharat Abhiyan, hapdeng ki Kynhun jong ki nong syak sumar, bat ki nong trei jong ki rehabilitation center, ki ba nakeleng ke jela, ki ba don nyau teli baro, ki ba kentup, ya ke Kripa Foundation De-Addiction Center for Children mau kesiang, Kripa Foundation Integrated Rehabilitation Center for Men Nongsdare, New Hope Center jong ki Shynrang, New Hope Center jong ki Kynthei, ka Voluntary Health Association of Meghalaya VHAM, ka Meghalaya Users Forum, bat ka Kripa Foundation Staff Mixed Team. Ban penlong ye kini ke lempung lawan kershan ru da ka bormet ban pentelun ye ki kam da ki Kynhun jong ka Tea Development Center Sning ka Upper Shillong Catholic Parish Boys bat ki Samla puli ki bedang le Inter-rehab College beper. Ha kini ke jingya kop le kai basketball ke beshisngi ha kini ke sngi ha ke bekut no na ki Kynthei ya ke nam la adu le yora da ka Kynhun na ke New Hope Center Katba nagi Shynrang la job daga Kynhun jong ka Kripa Foundation Integrated Rehabilitation Center for Men. Yaki kusnam shiki nong job hakani ka jingyalang la sam daga District Social Welfare Officer ikong NF Sun ringkat bat ki mei it ki basyang basa ha Kripa Victoria Old Age Home Nongsdare. Naik benrung. Check. Hold it. Hold. Check. Take that.
Actually kani ningko ni shop kani kade Inter-rehab ka first time menta ka Kynthei kade under the Nashamuk Bharat Abhiyan ka bamut kade under the Ministry of Social Justice and Empowerment lingba ka Social Welfare Department but ka office jong ka District Social Welfare Officer ni ha banle ikini ki program ka ba from 1st June to 26 June ha ka ba ngi haban carry out ka campaign biong abhiyan means ka campaign ka ban pelong ya ka India ka drug free state drug free country. So, ngipan ngi collaborate but ki different departments, ki sports, ki health department, police department, ki NGOs bape nang ta ki Shillong ki tau, ki dorbar Shillong ki ngilek ki awareness, ngilek kini ka campaign, ka bangin priang ya ka awareness, hakalor ka jing snil jong drugs, ne kinu kin jajing di, ki bapen buai, ki bakala ban kata ya ka met ka pat jongi, but kani kalong bangi ka Kripa Foundation ka judan ka tie up bat ngi barabor ngi sidon ka coordination bat ngi habaro kileng bat kideru ki member hakata kana Nashamuk Bharat Abhiyan committee jong ka district level te ngi coordinate bat ka district sports office bat ka Kripa Foundation ha ka bangin pelong ya kani ka Inter-rehab basketball ka bangi ailat ikina ka team jong ka ni ka this year jong ka International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking kadai breaking the chains prevention treatment and recovery. Kamut bangiele bangin sedakat kum ka objektif jong ka Nashamuk Bharat Abhiyan ni haban ai kata ka first of all bangin prevent. Ni kuat bangin prevent, bangin reach out to ki kena Samla, ki school, ni ki college, ya ki Shillong ki tau, ni kuat ban ai ka awareness ka ba la ban poilut chabarok ki kendong kin shot haba ngila ban pentip ya ki pang jing snil jong ka drugs. Di kani ka Inter-rehab ru kalong bangin ailat ya kini ki kena mo ki badon hakani ki bawan bansa hakini ki rehab center bikin don kata ka jing pelat jala dia na kita ki jing sngo ki jongki ki jing ki jongki baki shem kalong kemangi pedang ru ya ki haka society haka imlang ka salang bangin la bakin bangin kindon kata ka jing ya lamar hang ngila don lang ba kiwe rumah kiwe ki stakeholders ki bangi don bentah hakani ka inter basketball mentah kasni te ni kuat kanya ki bakin wan syahmat bakin peni ya kita ki talent ki jongki ru kanang ba nang ni syahmat ru kin lat ki na kini jing sendiri baro but
kum ka society ne ka kum ki breu ka imlang ka salang ngila kai man pedang yaki pat sasisen kan yaki ya kan ni ka support ni ai lingba ka ya ka bamenta ka sngi ai lingba ka financial support ka bangi ai jingerap ka yang ka pisa ta bangi ai lingba ka district sports office ti bat ki ringkat bat ka rehab ngi sa kan ni ka Kripa Foundation ngi penlong kan ni ka oh kan ni kan dang dei tang ka first phase ka bangi le ka bangi yo ya kan ni ka fund na po ka ministry of Social Justice and Empowerment ti nang ni syakmar ngin dang continue but abang yu kumni barobor ngi jule hi kini ki awareness ki balong related to drugs abuse mo ki bangi la ban ai awareness ki school man kapor na kapor si kapor ngi le kini but kan ni kan long ka continuous process hi ka ba omkut tanghang ni ti kan ni ka long suang na kum ka jin sedang baro si katar ngi la sedang hi ngi la ya ki school ki college ki community ti kan ni pa kalong kata ka mass awareness kan ka bangi le between kan ni isi benai ha kini mo si dari ka doar pon rio ti kandang continue bai nang ni syakmat nyarap yaki dah kaba kila kan ban peni la demo ya kata len ke jongki maybe dah kila like pai shala ki jongki yang ki sem de maybe ngila la ban dan kanu kata len komentar ngi ha komiti jong kana samuk bharat komiti ngi juang la ngi don katai obat kini ki ila da ki don kinu ki ba don hang ni lada kila adap ya ketu jing song ba ki song hang ni mo 90 days ne kan no tingi ngi ong ya kila don kinu ki kena ki samla ki bakwa ki balong tibet hakanu ka bentar mo la kalong hakas misteri ne hakanu ka bentar te tingi la kan menyatai obat ki we ki department ru kan bangin nyarap ya ki bakin yo kum kata ka kenja training ka babiang bakin sustain kin ada kila mi nang ni naka rehab center tekum kini ki support ki encourage kenya ki rumah bakin lat nya kini ki jingdi bas niu bangin ya lingba ka jing yo ka i jongki menta ka sngi ka experience ngatrai bun naki ki langsung tenat hi baki yo ban le kum kini ki jing le kai kalong kum ka exposure yaki bakin numdan tak hatu ka jaka kila ban ya mix lang bat ki wei pan ti kan long ka jing mento hi yaki nak lagi yang pat haka imlang ka salang yaki